Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antornews. Phi baru kini gilong ki khubor bamta kasni. Hadien ke jingshah thombor ha Pahalgam Khang ke India ki jhad jong ke Pakistan rung she India ya ki jingkhang. Kiba treikam mardor la pynjari katkum ke kyndon spa khatwe jong ka an khaii lieng shi hajar kndai spa san phopra banyada ya ki mar ki mata jong kari India. Katnat kat lingsun bar ki lenti kalakhang ya ki jhad ki badan lama ka Pakistan rung shiki kat lieng jong ka India bar khang ru ya ki lieng ki badan lama India net shiki kat lieng ha Pakistan ka jingthmu jong ka an ka long ban kentiu ya ka jingroi ban pentikna ya ka jing sumar ka bapaka ya ka lingsun khaii pateng jong kari India. Ha karukom ka babyang tam ban syakri ki jing mentoy jong kari ong ka hukum balapen mi da katnat. Hadien ke jing thombor jong ki lekno ha Jammu bar Kashmir ha Pahalgam ha ka arfu arturik urisau ka blashem ki arfu ngungut ki mensim briu ka India ka lashem bunteli ki sinjam kum ka jubab halor ka jing kershan jong ka Pakistan ya ki kam lekno bayat latpur. Kini ki jingle ki kentup ya ka jing pensange ya ka Indus Waters Treaty ka jingkhang ya ka integrated checkpost ha atari bar ka jing penduna ya ki nongtrei jong ki high commission la penrung ya ka kyndon ha ka policy khaii pateng shabari FTP ar hajar ar pulai ban khangla ya ka jingwan ra ben ne klemben ne ka jingyan lingba ya baro ki mar ki bami ne shalan na Pakistan da ka ba treikam mardor tat hadu bana penmi ya ki wipat ki hukum kumbala kado ha ka jing penimna bala penmi ha ka arterik unai tung ka jingwan ra mar na Pakistan ka ba kentup khamtam ya ki dawai ki so bar ki sembai umpnyang kala nang her na du ka jingshah thombor ha pulwama ha usnam ar hajar khar khandai ha ka ba ka India kala bu khajna arspa person ya ki mar jong ka Pakistan.